Ka kynhun ki nongñiah ar saka ba tip kyrteng kum The Ultimate Legend Bikers Association lane Tulba Sohryngkham Unit ka la pynlong ïa ka jingïalehkai football, ka One Day Football Knockout Tournament kaba ar ha ka 29 tarik u Naiwieng 2021. Ha kane ka tournament la wan ban ïashim bynta da phra tylli ki team bad kaba poi sha ka final ka long ka Mawkhohruh Sports and Cultural Club bad ka Skhem United Football Club. Ka Mawkhohruh Sports and Cultural Club ka la long ka lahduh ha kane ka tournament da kaba pynliem ïa ka Skhem United Football Club ha ka jingïashut tiebreaker da 4-1. Ka jingthmu jong kane ka jingïalehkai ka long ban kyntiew ïa ki khynnah samla kiba don sap ban ïalehkai bad kum shi bynta ban pynmih fund na ka bynta ban shna ïing jong ka Tulba Sohryngkham Unit. Ha kaba ha kane ka kynti ka Tulba Sohryngkham Unit ka la lah ban pynshna ïa kawei ka ïing ha shnong Sohryngkham kaba don hapdeng ki jingeh bad ka jingkyrduh kiba bun. Hadien ka jingïalehkai la pynkut da ka jingïalang kaba lyngkot kaba la pynïaid da u President ka Tulba Sohryngkham Unit, u Kyrshan Lang Nongbri. Ha kane ka program lyngkot la ïadon lang ruh u Bah Richard Mawkhiew kum u kongsan, u Bah Bobes Nongbri kum u symbud kongsan, lem bad u President ka Tulba Nongkrem Circle, u samla Alex Nongrum bad kiwei kiwei. Ka por ba ka KSU Nongthymmai ka ïoh kem arngut ki khynnah khaïi drugs bad khynnah dih drugs. Nga pang ka mynsiem namar ba uwei na kita u dei u player uba tbit bha uba ju ïalehkai cricket. Te hadien nga ong nga balei lei mem me poi sha kane ka haduh ba men hap dih drugs noh, men khaïi drugs noh, mynshuwa me dei uwei na ki bowlers uba bit bha, uba baroh ki batsman ki ju tieng ïa me. Ka jubab ka jong u ka ong, ngam ïoh lad than ban mih sha ki level kiba kham hajrong. Kata ka kaba pynlong ïa ka KSU hi baroh kawei ba ngin phai khmat, ba ngin ong ba ngi donkam ïa ki Khasi kiban ïalehkai ha ki disciplines kiba pher ba pher. Bad wat ban bat ïa ki kam, ki nongkitkam ha ki sports association ba pher ba pher ruh ngi donkam da ki Khasi la jong. Bad dang mynkane ngi sngewkmen ba ka Shillong Cricket Association ka la ïoh da u president u Khasi, u general secretary u Khasi, kata hadien bun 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 snem. Te kumta ka jingpynlong jong ka Tulba ïa kum kine ki jait jinglehkai, ngi kyrmen skhem kan nang wanrah shuh shuh ïa ka jingkiew jong phi ki samla ha ka jinglehkai ka jong phi na ka sngi sha ka sngi. Kynmaw ba phin ym kut tang ha kane ka madan, hynrei phi dei ban ïaleh katba lah, ban minot, ban ksar shitom, ban duriap, khnang ba phin ïoh ban ïalehkai ym tang ha Polo, hynrei wat shabar jong ka jylla, wat shabar jong ka ri ruh kumjuh. Ki bun ki player kiba mynshuwa, ki khynnah skul Saint Anthony's kiba leit lehkai sha Denmark, ki leit lehkai sha Russia, namar ka dei ka jingtrei shitom ka jong ki. Ym dei mano mano ban wan khot ïa phi na ïing, leit lehkai. Hynrei da ka jingangnud ka jong phi ba phin poi sha kata ka thong jong ka jingjop, khnang ba phin wanrah pat ïa ka jingkylla ha ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ban phai sha ka seng Tulba nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw, namar ba na u snem sha u snem ki ju leh ïa ki kam isynei kiba ïarap ïa kiba shem shitom, ïarap ha kano kano ka liang, ha kano kano ka dur ruh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng hi baroh kawei ngi don ryngkat bad ka Tulba jong ka Sohryngkham Unit bad ka Tulba Central Body, lada phi donkam ïa ngi ha kano kano ka por, ngi long kiba kloi ban ïadon ryngkat bad phi ha kano kano ka bynta, kat kaba ngi lah na ka liang jong ngi, kat kaba ngi lah la i jong i bor jong ngi. Te ngi nang kitbok kitrwiang ïa ka Tulba Sohryngkham Unit ba phin nang lah ban nang trei shitom, nang minot, phin nang lah ban wanrah pat ïa ka shongsuk, ka shongshngaiñ, ka long trai ri trai muluk ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Namar ba lada phi phi lah ban lum ban lang ïa ki para nongñiah thuk thuk kiba dei ki para doh ki para snam jong ngi, ka mut ha ka imlang ka sahlang ngin ïa ïew, ngin ïa kiew irat ha man ki liang, khnang ba ka jingthmu ka jingangnud ka jong ka seng Tulba kan long kaba jop. Te tang da kine ki kyntien nga ai khublei sa shisien ïa phi baroh ki nongkitkam, bad nga shim ïa kane ka kabu wat lada ka Christmas kan nang dei haduh u snem, haduh sa shi bnai, hynrei nga ai khublei ka Christmas kaba suk kaba kmen, u snem thymmai uba dap pahuh pahai, uba ngin ïa koit ïa khiah, uba ngin ïa lait noh na kane ka khlam Covid kaba la pynsuhjer, kaba la pynïajngai, kaba la pyntieng pynsmiej ïa ngi iwei pa iwei. Te tang da kine ki kyntien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem ka Tulba Sohryngkham, Im slem ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Skhem United, hip hip! Hip hip! Mawkyrwat Sports Club, hip hip! Hip hip! Hip hip!